Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u. Kmen ïa ngi baroh shuknor. Baroh ha kane ka jingkylli ka la wanrah na i DC na Mawshynrut. Na ka share kaba la ïeng na ka private market. Jubab ka kumne. U snem 2023, ka 23 hajar. U snem 2024, ka 2,35,500. U snem 2024, 25, ka 1,07,500. Hangne la table ïa kane kumba CEM ba don burom la ai hangne. Hangne ki private market kiba la seal. Ka jingkylli, supplementary jingkylli jong DC na Mawshynrut, la kumne ba ki ïew private market kiba la seal. Ka long kumne, kum don private market, Kur Paliar Laitpoh, West Khasi Hills District, kita kiba la seal. Markasa Private Market, West Khasi Hills District. Cattle Market at Kyrdemkhla, East Khasi Hills District. Mawkyrwat Market, Sankur Rikhain, South West Khasi Hills District. Kita san, kita. Shaman, sa shisien ba kwah ban tip ha kane ka question jong nga, la ki private market ki don ne kiba bym seal. Ki don ne kiba bym seal na kine ki private market. Khublei shibun ïa kine ki jingkylli jong phi, don em ki private market seal. Ko kan phi jubab nga ba don saw saw tylli. Jingmut sha la seal kane tang snem 2025, jong ka Umdohlan Private Market, Kur Paliar Laitpoh, West Khasi Hills District, ka long ba kem shym la seal, ka long ka don ka jingïatyngkhuh hapdeng ki kur, ba ïa kane, ka don ka conflict hapdeng ki, te na ka daw ba ïoh kem shym la ïoh, na ka daw kem shym la lah. Pyndep seal, para ba ka don ka jingïatyngkhuh hapdeng kane ka bynta. Na ka liang ka jong nga ruh nga ai khublei CEM ba hoi ban nga shu kwah ba ngan kylli na i pat ba la kine ki private markets ki seal ne em ïa ka 10% share. Hoi ki seal. Ka liang ka jong nga ruh nga kwah ban ïoh jingtip. Te ba i CEM in charge jong kane ka market. Hangne nga ïohi ba 2022, 23 ka don 29,000. 23 haduh 24 ka don 2,39,100. 24 bad 25 pat ka don 1,17,500. Kaei ka daw ba la pynlong ïa ka jingïapher kaba ïadei bad ka jingreceive ïa kine ki share na ka bynta kine ki lai snem. Ïa ka jingkylli jong i MDC na Mawpong. Ka daw ka jingïapher te lai tylli ki snem, ha ka snem jong 2022, 23, ka don tang ar tylli ka private market, tang ar tylli kim ju pat don. Te ki don tang ar tylli. Ha ka snem 2023, 24 pat, baroh saw tylli ki don, bad ha ka jing 2024, 25 pat ki don baroh saw, tang ba kata kawei ka mynne ka jong ka Umdohlan market kim shym la seal, ka don ka jingtyngkhuh.